ka jing bom tre jong ka sarkar mekhlia hapo jong ka jing lam jong ka NPP benom repeal ya ka mekhlia gaming act arjar akui kadon betang ka ka daw bat kata ka daw kalong ba hadin kani ka election da ji aku no ki yawan biang ka bor kin sagaran casino license habun li chka kadon tang kata ka daw relate na kata am don da ka we da ka daw hadin kani la da kidang puy ka bor kemut kin supply ki casino license ka hakaleng jong ka jalan khlia na ma balai kani gedi ke jing pendio nong iki kadang tang kata daw rela da ki repeal no ya ka an kemut kinomla ben election ten rela da kadon kadang don sa kani ka an kadang don sa kani ka an kemut kidang la ban election no beli ong phim ta no beli ka jing ong ba anom election ye ki casino kadang dei tang ka verbal statement hadu ta kadang dei tang ka basyukan kitin da menteri rang ba da bat da bat da sembut menteri rang ba pastun teng so hari pinu I hei katakan notification President jok HYC Sengkme Usamla Robert June Karjarin hakasingi ba aru laong bakajingbam tre jong ka sarkar ban pindam ya ka Meghalaya Regulation of Gaming Act arhajar arphuwe kadena marbo umintri rangba u Conrad Sangma wat umintri katnat revenue u James Sangma kadena mar kila pen up lupa ban play ka casino hakeleng ki binta jong ka jilla tada ki wan biang hakabor hadin ka election arjar arphulai na mar kumpalong menta ka jingkam balaweng ya ka jingtmu bo casino kadai tang hakaktin hakakon Uba Robert Ulaong banaki dak kishin ki bapaw laban sngo thu paka jingbam pendam ka sarkar ya ka Meghalaya Regulation of Gaming Act arhajar arphuwe kadena mar kila pen up lupa kliaw panyo wan right ka casino hakajilla lada ka NPP kadang wan pai hakabor kanang bakan long ru ka lat kamay spa na kani ka kam benkong duk ni sngo ban pau kalong ba ka Meghalaya haswa bakan don kani ka Meghalaya Gaming Regulation Act no arjar apui so kani kila don da ki wi de ki anya khlai jong kam Meghalaya but nadu por ba ngidang don hapo autonomous state jong ka sam kalau don lupa ka tu ga Meghalaya Prevention of Gambling Act khat khandai spa nyopo but hadin ka tu ki wan ra ru ya ka amendment house nem khat khandai spa nyopon reu ka tu ka an ka Meghalaya Prevention of Gambling Act khat khandai spa nyopo ka tu ka khang ya baro ki kam khalai ki badan ha ka jala da ki nalor ki kam khalai ka khang ru ye tu ki ying la ni ki building la ni ki space la ni ki no ki jaka ki ba panlong ye ki kam khalai shusuk ai bore ki pulit ba de ki magistrate ya ka ba le kem ye ki bru ki ba khalai ha ki open space la ni ha ki jaka ki ba long habar jokaying ti Ulaong ru bakajing ay daw ka sarkar bakajing bom tre pendam ya kani ka an na makajing mut hi kalong bante la kam ya ki kam khalai uba Robert Ulaong baritang kajing da robjot suda jang ka sarkar namar ha kajing shisha kala don ka an the Meghalaya Prevention of Gambling Act 1970 kabadon ru kabinet bante la kam ya ki kam khalai baro lada ni ong baka jingdon jong ne ka an arjar aphuwe kadai bante la kam ki kam khalai kalong ka bakala hadu kata beli ka an ka bante la kam ki kam khalai ka ban khang ye ki kam khalai baro ada nadu khat kadai spa nyo pau ta tab semdei ka jingle jong Conrad Sangma jong ba pastun menta andre kani kala ada nadu por mangidang yo ya ka aton masjid but la regularize ya kani hadin bangila yo ya ka full fledged state but hadu mentangi kelompok yo iba ladon ka repeal act lane kanu ka an ka balaweng no ya kani ka Meghalaya Prevention of Gambling Act kan spa nyo pau but habam padon baweng habaka assembly kampat weng ya kani lane kampat pendu pendam ya kani kabut kani kadang terekam hadu menta tiga jinggeli kalong ba habaka ne ka an kan spa nyo pau ka khang ya baro ki kam khalai kumno ka an arjar apui pat ka election ki kam khalai ti sirkom pilai I mentai kala don lupa ki jinga tengku jong kini ki artli ki an ka wi ka khang ya boro kam khalai ka ba ka wi pat ka license ane ka ai license ya kita ki kam ya khalai ka ta ka wi ka de ka ban kong habai de ba ka jingkam umintri rangba
ba Sha iki try jela pan le chekini ki tem khalai uba Robert ulaong kaditang kajingya lambak la suda namaha ka an la shitho bet baki nong pinya jangkini ki tem khalai kin shitho ki khardop ba ki try jela Sha shimbenta Henry Don pat kinu ki bor pan pet lani bakin boot yakini ki kendon kabaar ko mapi but kumba statement ngai u chief minister dan burom uong ba kini ki cakaya khalai kita ki casino but ki wei ki fiscal premises Sha ki lokal ho ha ka rule mla ban len kadon ka wei ka benta jong ka rule ka baong ba kini ki try jong ki casino lan ki try ki ba peniat ki kam khalai kin bu itai notice i baong ba ya ki bomdei na po me khlia Sha ya bakin rung ha kini ki cakaya khalai tenri ia kata ka benta la shu ong ye kita try ba peniat khalai bakin bu ya kata ka signboard manu ban bishar manu ban pet benia ia kata laki rung ni kimrung ki ta ki nong makhlia kata kamdon sebab ta la dang ong ba okey ngini pha de ki pulit ban pet ten ringi la yo ia ka jinglong ka jingman da police department ha ka chala ka jongi da ka buram ho don sibut ba ki police department ki bru ki bateri po police department ki bateri hok la jong ka kamram ono mla ban len ri belai ru ki bru ki bala da ka yat bi an ka trok ki doyong la ne la da ka yat bi an ki mining ki bo per ki ba shusngap la ka sngap tiladang ni shania hi ha ka tanat police ban pentrikam ban letpej la don ki nong makhlia ki bayale khalai hai ta ki casino kala than phi ban ngai ya ta te ko bomot uni utrai ya khalai li un Sha bet bat nong makhlia bat nong asama bele ha bakut la do Sha lu de bro yo nong tiba pinsania hi ha nong peniat khalai ban ong ba master A long ban rung master B long ban rung kata te ka bom la ban long ka bom poi se rem ha bakut hi baro ki bro ki ko ale khalai kin poi Hakabai day ka jingong ka sarkar ba dakani ka jingwan ra ika khajna sha ka jilla lingba kini ki kam khalai ba ka jing shisha kani ka daw ba ka ai ka sarkar ka day tang ban ai daw namar uong khinjat e ka khajna ka ban yo ka jilla namar ki bon ki khajna kin lai tu Sha ekni ki casino but ki wei ki kam ya khalai ka makhlia kala ban yo revenue nomla ban len khindiat kan sot kala ban yo shikrur arkur system la se ka la ban yo but kani ka gaming royalty ka baki ong kata ka royalty ka bayo ni kam khalai ka babun hina kani kan lik kanom poi sa ka plat kano beli ka government kan tris ni ki royalty tang da ki panon kam itu ki dash ki baki la ban tris hari ka hakini ki casino nalor ki dash pinom la ban len nomor kan duna ka supervisor kan duna ka jing parking ya kani ban monohi ban lit pet ki ale yu ta po casino ti habukut hi kan ka jing khalai kan nyat hi da ka cash the way ka yat hi da ka cash kumut ka tu ka royalty na leng government kan yo re ma ha ka way statement wong ba lo da Sha ki kam khalai en yo pra ba ko kurur sa chi phang wong en yo san spa dus pa kurur lo da pin kali sala Sha ikun ong 6000 kurur sakli u la Sha un ong 6000 kurur la tip ke ta no blei kini di gibru ki bom don jik tip e em chipang ki kam khalai no blei ngakwa ngala on pen Sha kata bakim don jing tip e em no blei kat kum kini ka RTI ki ba ni la yo ni kali ba hatau la don kanu ka research la ka study ya ka jing sniu but ki jing bhajo ki kam khalai ka ong ba no formal study was conducted kemun empat thokit penia empat puli penia ya ki jing sniu jong ki kam khalai dah sarkar la wan ra soy kan ka ni keliba in the opinion of state government ki kita jing sniu ki bala ban mi na ka kam khalai ka ong ba dan jing tip kita ni keliba ka ka daw ka penlong ya ka government hadu ka no kan benefit ka government da ka ba legalize ya kini ki gambling ki ong ngimdon jiktip information not available ngan sapin iya kan ka RTI ki salah ban shandur sibit ti kini ki bru ki ba nado ban wanra ya kan ka an kimdon jiktip irem kumba jubak uni play ha kan ka RTI jongai ti haba kimdon jiktip na ta ka daw pen ki sakarut lumar si panggi ong prakurur si pang si prokurur si pang sam pa kurur si pang harus pa kurur pin kli la sai ong si hajar kurur anda kil ai la sen kumbong ngai pi kit song aspa la pa kurur ru
kan seong ba ki nong khalai te ki ba kersan na kam khliaro tin rai kini ki aka ki balong misleading kawai phi de bantep kolong ba ka kam khalai hi kam nong penyo nong eurem kum ba ong phi kolong ba kani ke gambling royalty ya ka ba sarkar khmi inti banyo da ka de ka khamtam la de ka offline kanong po si sai na mo nong don ba enforce ta kini yak be da ka black market kini khalai be da ka real cash but ka sarkar kanom yo irem la da ka chaka ba kan yo royalty da ki 6% da ki yo tang 1% ko kila yo bun no bli kani bun kani black be kumbalong ha ki we ki ria ki we ki jala ka we na ki black ka ba kaya ki gambling gadi ka de bagi escape ya royalty kumno pi escape ya royalty pim ya khalai ka kum ki kandon balabo pi khalai be cash to de pi de kita khalai cash de royalty ka state government kam nom yo irem la da jia ba ya kini ki dukan khalai la ni ki license khalai le in bat da ki he ki han ki belong well connected but ka political party ti kinom yo irem so hi ki jala kila yo hi direct de kini ki politician ti ngingim agree ya kan ga jing ong jong kontrak sangma ba la da ailat ya ki kam khalai kan sa penyo nong ti la da yo long serious si sha ban penyo nong ti jala ti bali address itu ki report ki balami dah CAG hang tu pile ikat no hajar krul mekhlera du chisnam tak nak we ka directorate tak nak we ka department ti la da ki long serious si sha ban ya te la kam ki ta ka jing sarwala ne jong ka revenue ti balai hadu ta dang mi si mi ki jing ong ba ya bi an ki trok doyong ti bi an ki marpo khando no corruption la su overestimate ki jing tri ti ya kita ki angle ki ba dei hok si sha ban address nam taban pan klan ya ka plat ka jong ka sarkar ki khlemle hari suara pan banda ki ni kita wat na ka ngipik ha ka tu CAG report ngi wat na ka excise na ka tanap jong ka excise department ha ka budi bat ki company ki at rung i sibun ka revenue leakage te wat na ka turu patla ki la yele ki kumbang ong phi ka long ba balik kim wen ya ka ni ka gaming app arhajar apwe ka shoot ka long bed don tang ka we ka daw bala da jaba ki wan biang ha bor kin kran ne sibun ki casino but ya kini casino wat ada ki kerteng ki la bende ki kerteng da khar ne i hunri ha bakut hi the real owner kin de hi politician jongi na po me khlia but kan bon ma ka benemi kini but ka jumut ki ti ban bakalong ban kin yo nong makisimet but at the expense of what at the expense jong ka failure jong ka education system at the expense jong ka nuti ka lengkar ha ka jela ka jong kamut kumbal te bakut i nalor ba kan mi sibun ki kam snu ha kini ki casino ya ba barok ni la ya pen pau ka ba ar phenom la ban len ba kan don ka black marketing len ka black gambling what ha kini ki legally recognize gambling premises ya ka ba la da jia ba ki yo license ya kata ti kata di ka wengi ki bang di ban so thu but sakawai pat ka benta ka ba khamkhia ya ka ba ngidi ban perkhat kalong ba kani ka mekhlia gaming arja rakwe na lor ba ka sha ki casino bat ki we ki khalai rit ki khalai ria na dong sadong kala sha lut no ha kata ka ba kerteng jung fundraiser event ka we phi de bino i ba ki sha ru ya kini ki online gaming kini ki jing ya khalai online kani ka ba ma du kan kata ya ki samla badang kisan bat kini ki badang late school bat ki badang don hajing pule bat kum chu ru ye ki bala ya alasan phi ka we jing ye jong khalai kat kum ka research ki ba ki lale da ki breu ki repair ki lak ba ka khalai ka long kum drugs ka long kum ka kiat bat ki we ka long ba we phil angop ka khalai ka long melen ka long adik tendak la long adik ka la e ba phin i ya tu kam phil haban lej but haba phi khalai phi dem song thu kolong ba ken bol le ka jinglut jing sep ko bun ti wei ken bol le ka jinglut jing sep ko bun kemut ki breu ki jongi na lor ba kila duk kit sanang duk chu kini ki khana ki ba khamrit le ka ba ma kolong ba kumbami ka kubor kini ki sngi yo i ba dot kini ki khana ki ba panon kam da ka credit card da ki debit card jong ki ba yin ki le khalai ki du ar lak lai lak simet ti kan dei ka jing tim ya ka yin ka sem hi ba ro ko wei ti
ti katba ki wei ki jala PUE hakili ki sengi bidang sudep ka jala Tamil Nadu kawan rak ya ka ordinance ban ya barok ki online gambling now ki beli ki ban mau ki thung ya ka wei ka komiti ka ba pek benia bat kani ka komiti ka kandu ru ya ki school ba ki kimi pa pa ki khana school bat hakani ka jing thoket benia jo kani ka komiti po Tamil Nadu ka lab ba ki bobun ki khana samla pule ki phil no la ne ki bakla lantino aka puli putino beli ki ngop ha kini ki online gaming la ne ki online gambling ti ka perlung ya ka Tamil Nadu hadu ban khang no ban no sundan na baro ki site ti kata ka jo ka ba ki wei ki jala ki dang bu akhmat ya ka education ban ya kini ki online gambling ki online betting bat ki wei namar ka khata ya ki samla puli kham tap ya ka ba mengipat ane dang ya penselur ya ta Ubat Robert Ulaong kat kum ka Meghalaya Prevention of Gambling Act 1970 ko ong syai ba ombit ban ya khalai Henry ka sarkar mentapat ko ong bit ban ya khalai knang ban yo ka khajna ka bamut baro ki kam sniyo ka sarkar kan kirshan haka kerteng ka jingyo khajna shushu ngi I bala ong ru ba ka jingwan ra ka sarkar yakani ka an khalai menta ka day na mar ban te la kam ki kam khalai ki bala don lupa hatu ka bamut banamar bala bun ki kam thombori ki khna ki kinthei on pinlong an no ni hatu namar la bun ki kam pinya briu ka sarkar ka non ra no da ka an ban ithu pakim dei shu ki kam be an pat kumchu ki we ki kam be an ki bla jilai bat ban bin ram pa ka jingmi ki tem khalai ka de ka jingbam ler ka sarkar henry la da ka tem ba ki don kumta bali kam khang bat pin shitom kat kum ki kendon ka Meghalaya Prevention of Gambling Act 1970. Jing ong jong u konrad sangma ba namat ba kita ki kam ya khalai kala don upah ka jala omla su ban weng ya kan ka jing kali ka long ba beli ka Meghalaya kamla on pentri kam ya ka Meghalaya Prevention of Gambling Act khalai spanya po ba kala khang ya borok ki khalai menu ba sya ya kini ki kam ya khalai ba kin don at first place kam di kamram jong sarkar ban weng ki kam di kamram jong police ban men ban le khang ya kini kat kum kini ka anjat khalai spanya po Tiga jingkeli kalau menubal ailat lupa bakin don nadu masdang. Dia kesokat ba ailat eki illegally tang nama bakil adon illegally mentap hen regularize kama along. Sebut mentang lada ngin sim na kata statement ban ong batang nama bakil adon lupa ki kambian en pen seluruh no eki ke setang kadong atrai kan pen seluruh tu banyak hi drop banyak di drop mentang kamu pitip corruption ro ka bajelai bah kamu setang kadong kin waraan ban ong pemilih syu da korup ro kumbelong ta ka kran ye ki khlung khna ha ka jalan Meghalaya ni Cuba te kemut tang ba ki ladon kemut insya no bakin dia ada thombor ki khlung khna ro ti kani ka mindset kalong ka babakala do kata pin katu Ula ong ru baka jingkam uba Preston balada pendam yakene ka an khalai ki kam thot team baki khalai nosim onom don an shu bante lakam kadai tang ka jingkran lapla namar ka jingshisha yakine ki jat khalai ki ladon daki wei pat ki an ki bakirpang ki bakane hi ka sarkar kalawan ra statement ka ba ai deputy chief minister le baong ba lada weng no ya ka Meghalaya gaming arhajar akhui kita ki thotim kita ki khoi do kha kita ki lottery kin like no kata kalong bokla no beli ke Meghalaya gaming arhajar akhui le le pinpet ka section lai subsection lai hang tu ka kan sai ba ka thotim ka yet na ka tu ka tir jong arhajar ka pra ka lottery ka yet ka ba ka tu ka lottery regulation rule aja kan dai kitu ki yet la ka jong tila da phiweng ma kana ya ka Meghalaya gaming arhajar akhui ya ka baro mentangi ya dawa ka an ka ban pengiat ye ki lottery kadang don kemut ki ye ki lottery ru ki nomor lan ki haban ngat ikat kum ka an kan ni ka tho tim kan ni ka siat tim ru kadang don hi nama boleh ka yat dang bada kawai ka an shushu nakalyang jong u lakan tho ting e ka jingong umentri ka thnat revenue bakane ka khalai casino kan wanra yakita ki nong wan jingo kai pirthei ki bakham don dor ni high worth kadi ka jingkren wa pinpo dor shibun hiki wei pat ki bawan jingo ka jing itanat ka jilla om da ka jing thmu khalai ladai kita ki bawan na shabar ban khalai ka sarkar kong makidei ki badon dor ka ba kraw hatu ka mut balada dan ukhna ubatu na ka benta banyo lek khalai ka sarkar kan ong bo dei ubadon dor
Nyela daw samla puli ubo phel ha ka jing puli nama ulap miet man khalai hatu ka sarkar kanong ba usamla puli ba dondor nakata ka daw ka day yo umentri bu day ban pan map ne withdraw no yakane ka jing kren jong u ula ong. High watch tani kita ki brew badondor kalong ka babakalah do kata pi tip nama bayaladi ki de giru khalai ne kumno nyim tip ya kai ke papenlong ya u jim sangma ban keren ya tu statement re ban ong hi yo nong khalai daw ta u badondor kala ya than ban pediang kabumut kini ki tourist ki bawan man kasni ki bom tre ban khalai ki bawan ban stay ki guest house ki ba kisna ha ki homestay ki bawan ban disha ban shim ki kali ban saneng ban pekai ban room ha kini ki jaga jong kai jong ki mde ki badondor trai kategori statement ke ba ngamunjul berkecing keren jong itu ki Christian Leader Forum ban ong ba kategori statement ke bala insol ya baro ki tourist ki bawan ha jalan kale ki don ki tourist ki basuan nam taban pek ya kejing internet jong kamarin ki internet ki lum ki wa ya ki sat ki jongi ki summit ha ki hotel ha ki homestay ki jongi ki da penlut ya kapor ki da penlut ya ka pisa ka jong ki ban disha ban ramja ban thit ya ki traditional Christian ki jongi mo ki tu ki jing sna ki ba long tradition ki da thit ki da penlut pi ong ki tu ki kim dondor hatu dondor kita ki nong khalai sa ban ya kini ki tourist ki bawan dakaba ya big ye kilum kiwa jong ingat tharai katu statement ke di statement ke bala hot ya sentiment jong sibun ki tourist ki banabar ka jela la don ki pelok jonga nabar ka jela ki ba penpau ba beliu minister ukran kum tu hak assembly no boleh kapen sungsi wat ya kili ki bru ki banabar so ka jela banu iba kame khlia ka kham nyokori ta ki ru khalai ha ya kita ki buat khalai ya kita ki nong khalai ban ye ki wei pat ki bawan da ka wei ga jumut ke ba khut ke ba suba ban wan sa kan ga jalan jongi bat ni dawa na kliang jongi haseng ya u jem sangma ba kalapa bon recall no bon six apology bon panma ya katu ga jing ong high word ye ki ru khalai no ble katu kan ya lambak lah no ble stang no subu khana jongi mo ku ba phil ya ka exam kadau ka jing long phil joku ka long boy le khalai online min ong no do high word student ni uta sebum tang ilap yo khna utu pisan jong kemi pa wile khalai online lap u phil u huri hura ka jing jong ki consider no u kum high word student ni happen consider as a failure with due respect mentang yo ki samla ki jong ni mo ki ele gerung tu hai ta ki casino in khot de ki high words youth tang nomor bagi kwa ban khalai kani ka ai bangi melawan pediang kani ka ba ngasobat ong ba nakaliang jo menteri jong ka terat ka khajana lum khajana taxation pan ban jung sama ude ban recall no ya ude ban weng no ya tu kentin no boleh kalau kata amat yong ya shibun ki no boleh ka tu kentin lalong bagi pensilur le khalai ki bung le khalai kana ban khot ame u high words dikata ada kalau ngabo bakala bagi pensilur kam khalai haga jala jong ni kentu ya phi ba sange no tu ga jing keren kelumar tu ga jing dalam bakala bat la dakalong soba sa hisin ban consider ya ban repeat no ya kane ka mekhlia gaming ak arjar kuai no play ka jingu i jongi ku sen katu ka an kam no miara e ru em ya ka jala ka jongi dat nya keren nam ta ka revenue ru in sipeni kan penio ka si ana arna ya ka bam don jumut e ru em de ya compare ba ka jing sneu ngin penbu penpan address ya ka ya ki samla pule ngin penselu penpan ya ki samla bakin le ki kam si kam sang ki kam khlam okor kam tam hakini casino but mengi ha ka ni ka por ka bomta ngiladi ben ni keren kum bale ka Tamil Nadu to ong don se unong kai len don se kumi kepala ni don se uburu bo ong ba ki khana school ki jongi ki lapas bahaya ki exam nadu ba ki yo ele khalai online don se kumita reka yar ka puli buti bun na ka ngadam ki thai no ki khana ki pet mit pet yong kim puli kot su no blei aso bang itu ge jingale kai ki mobile tenan ta dau ni khmel ti ba sarkar jala ka de sarkar ka bahaban sim khia ye ki ai ba ni kwa ma sarkar kan penbet ya kane
but kumbangi ong ba prevention is better than cure kabumut ba kadang lahi kaban sutu dok mentah haswa ba ngin bakla ba haswa ba ngin i ba kisamla puli jong iki ngop hakini kam snu ki bahar ko na kala ke chawasi dar sarkar kam tra ban pendam bikne kai phidan na se kasinjam ni kumba kalong mentah ka sadei ka lenti ya ka ba ni da ni sim na kano do ka kam ni sat ai shwa ke jing thok ni pen i ka justification ti henry kani kala di lupa ka we ni ki mat ki ba ngin sa penlong ya ka jing ki ai ni kisni